Shubor nagaslem jong unongsan hima. Namar baki don ki shnong ki bempat don school ki bam don ki Asha bat ki bempat don ki Aganwadi Center u MLA jong ka Mauhati constituency uba Charles Marngar ulalum lang ki rangba shnong ki secretary shnong jong ka bode area block 2 right nongtung ki nongelam shnong ki nongelam school bat ki longkemi minta ka sngi ka arpu hunyotrik urisa arajar arpulai haga shnong jatalong. Hagani ka sngi don langru ka DSEO Ribhoy District nang ta DCPO ICDS ki doctor na ka health department bat kiway. Habapun pa hagani ka sngi ulaong kalong ka ega bas ngosi bahado menta ki don hado unreu talagi shnong ki bempat don ya ki school. Kiway ki shnong ki day ki bala don school tangba ki babon ki don tang ki LP school kat ba ki babon hi ki day ki school bala penyat da ki reu shimet bat kato kat neteli ki school SSA. Bat kini ki school ki bala don ru kim don ya ka school building ka babiang. Haba pai pat siya kakot kakya kuma prantali ki shnong ki bampat don ki Asha. Ki don ru ki shnong bakalabu jing ki namar ba ki hap siya terso sub center namar kalinti lej kam ya hap siya. Ha kabaki hap ban nyait lingba ka maulas nai bat kumta kila sngoday ban penhap no yaki siya maulas nai. Hagabay day pat bat ka maulas nai PHC kinong elam shnong kila penpao ya kajing namar kajing bambiang ki dawai ha PHC nang ta kaway ni kajing namar ba don tang iway doktor bat kila penpao ba kila sngoday ban don sa way lani kaway ka doktor. Haba ajing kren na ka sngi na kalyang MLA ulapan pa kajing sngodaw. Nagabenta kinong shnong ki bampat don ki school ki bampat don ki Asha badru ki Aganwadi Center paruloong bagajing bam don jong ki school hagi ni ki shnong siya ikan poi ka laway jong ki khon ki kiti. Pat kumta ulakular ban simkia hagabay day bagani ka kamban pentikna babaro ki shnong ki day ban don school. Ula ban juru baladay ban don no daga secondary school hagani ka tany knang baki kena kin yo ban beteng yi kijing pulay jong ki namar ba kalabu jing yi ki kimeki pa ki baduk ban pa school shabar shnong. Hagabay day pat bat ki Asha kajing bambiang dawai bat ki way kijing katanat kakot kakya kalakular ban simkia ban krench ki bor bahalor bat kumjuru na kalyang MLA ulakular ban simkia hagabay day bat ki Aganwadi Center. Kabangi kanduk po kani ki shnong ki baron po kani ka disputed area. Bahap po so kani ka rai lungtung kalong ba ni don kami ki karoy kapar ngilay keren ngilay slok tu bangin ngilay ban penyo lot no ikini ki shnong na benta ka akan wadi sentar nata kini ki Asha kunta terter tebat ba nak benta kini ki school SSE ki ba shnong parok menta ngi ba ki kini ka SSE ka ayu ka ci kersyar nak benta ka cinang start ki shnong per tanmar ba kini ki bordar area pat ngi ba ki shnong ki ba bun teli ki shnong ki bompat don ki school ki bompat don ya ka akan wadi ki bompat don ki Asha ki badai ban yarap na kumta ki ba pang ki wisdom entam na kumta ki ni ki ba ramat ki sim shisha ki Asha ki kli dan kalian cukup sencuk isim ya kenika benta ban khot ha kenika por ya UMLA bat ya kini ki department ki badai ha kenika lain baki dia don rangkat tinggal ada ban ya penlong kini ki meeting lai keren sanibha baro kirom snong lai poilut mene tinggal ayo ban ya keren sanibha dapat ba ngi shisha ba ka cing bantoy ka bakraw na ko benta cukup meeting ka bengin iyo ban penlong ya kenika asli kami don mentah te baro kirom snong ile shailut ba kecing pular ban ya trilang na kalian ka health department idon doktor ngana po ka mo snipe PSC te na kalian ka ICDS idon CDPO na po musning di laay kecing pular ban ya trilang baik ni kami pun perlong ba ilaom ba ya kenika ni kecil keren baru angin rak ni kecil hak sikit bolor kan belum ka singong suki kalong ba
bat khamtam na kaliang sung MLA la keren ba kini kisnong kudan podat kinde su ba kin sa kun swet kumba hakisngi isnem ba kani kisngi ngela yo banya kendu ya kinong ngelam jong kani ka border ke jong ni dan ni kisnong jatuh banya keren bak ngap iki jing jong ki pai ba jong ka dong ba ka than rokoi ngapan pau ke jing ai khublei ke bakapang yo presiden sekretari jong senjok je gerang ba snong baro keblaiwan kidorang ba na kisnong ba pero kilong kami bat kidorang ba keblaiwan seran lang ai khublei lang ba khoi ke jing thmu jong ke ne ke jing ya kendo ke jong i ha ke ne ke si kidon lai tli ki benta ki bangi keren oi kidon sibon ki jing nrei benta ke sni ki benta ke kong san ki bangi wan benta kidon lai tli ke banengkong ke dei ka bede ba ka pule ke putih education department te haman hakani ke jing keren ke jing slok ka ba prolong yang ngi bangin lom bangi kendo ka daw ba ke dei namar ba kidon kisnong ki bompat dan schoolless village hadu menta long ke wasong si ba bon phok tli kisnam tang kawai kidon bon tli kisnong ki ba kim dan ke school pule kemata ke sni dala ki jong skor ni yosong le thu ye ke jing ka ba ki kendo ke jing bom dan ki school ka penlong kawan ra ye ke jing sa den ye ka dong ba thai jana ka leng ke jonga ngala yosong bat mata ke sni kat ke jing don lang ki officer la ai ke jing tha ya kinong elam snong ai ke jing tha ye kinong elam ki jongi ba kin pha no ye ki application ki jong ki sha ka department concern po ka district ke jongi kenang ban nak leng jong ka district kin pen poi si ki bor ki ba lo support directorate hakaba nak leng ke jonga ngala de pan ye thu ban kran ngala de pharu ka memorandum cha u minister in charge of education bat kum juru ke jing kran ba director of education dengan ngit skam ba ni ke jing kendo kan long ke jing khu ka ba krau ye kini kisnong ki jongi ki badan hakani ka dong than ki jongi ki bompat don school na kam da kala wei ki khon ki kti ki jongi bakli ki ba kumbalong manta ngi i ba kala wei kolong ba dom ka jingdok ka jing kerdo ban pha school sa jangai mla ban pha school ki sa ka jingbe ki jingdom dengan ngit skam ba kani ki jing kendo ba singi kanon ra ki jing kala ye kani ka dong ka than ki jongi ka ba ar ka jing ye kendo kadai ye kisnong ki bala don school ro nomor ba kidon kisnong ki blayo SSA tenrei ngiyo iba ki babun ki jing ki bai kendo ka school building khamtam bat ki jing don kam ngila ekran ni ka mid day meal ka jing bam sngi ka bagi khna ki de banyo menta ka sngi layo ban discuss bon ki ka bai de bat ka jing nang ka jing start ka pule thi ka babut nang ta ka jing ekran ka bangi ekran ka dei ha bai de ba ka health department health sector ka kot ka kya kumbalong hadu menta isong si banyo thu ba hadu kumba prata lagi snong ki bompat don asya hadu menta prata lagi snong ki bompat don asya kalong ka jing ka ba kraw ki nong snong namar ngiyo i ba ki bobon ki snong ki don asya ki yo banira ki ba armen ye ki bapang ye ki basitom tendai gani ki snong i ba kalong ka jing du nong ka ba kraw du ta na ka jing bom don ki asya te mata ka sngi ngila yo ban patha iki bakin le ibon kam poi application sha ka office sha medical officer ban pen poi sha po district health medical officer bat kum juru bakin pha sa state government kata ka de wai bat kidan ru ki banta ka tu ni ha ka ba kidan kisnong jong ni nang ni ka sop sentar ka de sha po terso kanan tia kami hapsu te boy de ba kan ni ru ngilai perkhat hi bangi ha ban dei ngi ha ban bisar banya ngi ha ban pen ngi haban pek ye population ngi haban pek ye ki guidelines lagi shan emen le upta nang ba ban pusuk ye kinong snong ki jongi ki badan ha kene gedang than te ka wei ki jing ka bangi kendo ka dei bangi lawat jing tem ka dei ki jing bom biang dawai fo ka PNC ki doktor bopli deng ha bakiwan ki nong pa OPD ila tho slim bandang ila tho slim ka dawai ka badan ki kani ka dei ka wei ka gajing ka bagi pai ba jongi ki mat rei gajing sha ka don ka PNC yang ni la de ban sok ki pai ba ka jongi
ke nakaliang jonga ngashim ro ke kabu ban kerpat yang state government biang di dawai kita shin jongi shadow kipet si nong kendong di jongi si kisok center kenang ban kakot ke kya kanon ra ya kakot ke kya ya kinong snong ban besuk kinong snong ki badan akan kedong bakatan ke jongi kawai pat ke banta ke bangi kran ke dei ke bai de ba social welfare department ICDS kidon bon ki snong ki jongi hangni kimpat don yiki Anganwadi center kani ke dei ke jingdu nong ke bakhan haban nakaliang jong ke government kalap kre nakaliang jong ke government kaju ai yeki jing bam aki Anganwadi center bakidon ki workers kidon ki helper tangga tahan rei ki ai ro ge jing hikai kumno banang ban tho bantar ABCD ABKD ha kitu ki Anganwadi center ki joki ki jing bom tan jong kini ki Anganwadi center kala don ra sisai ke jing du nong bakran ikani ke digawe ke mat ke bangilaya taisani bah ke bangilaya keren bah ha ke jingi don lang isi CDPO lang singi mana kalian jung ila ai ke jing tha ila ai ke jing hikai iki nong elam snong ke jongi kumno ban pha iki application iki proposal ha ka ba kini ki snong ki bompat don Anganwadi center ki de ban yo no iki Anganwadi center ki joki kita ke de kendiat ki jing ki bangi keren idon shibon ki iki bangilaya keren te nakaliang ke jonga khaddu akan dikupon oh ngidang konkret iki proposal ngidang pha iki proposal mentanang ni syakmat reinga ngada kerpat ru bahabaki application jongi ki poi habaka district jongi nang ni ka forward sa state government ngangit skam bagi tagi jing temu jongi bar khoi kin urlong kum bagi pai ba ki angnot kum bagi la jenjar boros kata ngangit skam ba kin yo ya kita ki jing don kam ka hok ka baki de ben yo lam ta ki jing don kam ki joki